Halau kenjak marway hang ta ngày dài sa rum sa neng ngape hab deng ka cloud chung thung bun chai san tiu kiskut nga I man khe haja chung thung ki don hang ta don tang away ba phen na ki chat bastet nga phet sata ya o nga kwa yo I hang ta marway uyang rang ba la kum klawat kari ka shit ka kret usha snopha hang ta uyang mitla bat sngi na trai hakli ngayai petwi jing thum ba I pla ka teng jo u dei da usi khasi u khot ya u kum ta ren yang ba bit ba biang udon kisla ba I tanat ba rit ba pia ki shat snopha ki thet bas khem shapa ungam uslap upria ya u kisha ka shit ka kriat usha la tang ya u ki theo bacha ta ka jing kemen snopha usha teli ka wei u I ban yen jing mut bas khem udon nong rim bas khem ki la dap seng sha wei sha a ban phai da lei ki man jing im upri ka long kum ta hang ne hakka prathe yang ba ki ne hab ya yang ba shen ram la ne kan the nuk sa ba ha hangi ki hai yu khon ban riu hakka prathe jing long ya sha bat ba cha nai do yo ya ka wat ben sa ai ko cha ban riu dip lei kan dit na ba yo thia ta li do yang ka wei jing snim do mi kan ria usi ude uja jintung uba per ne ki wei pat ki jintung ha pathai kam nyar bengin siam yo si bon sam marwei lani don tang uwe en rei bon sin yo I da ka kan hon ba bon pat u salang aga juk ka chaka e ka ben I ka chingi bat ka chingong ka wei kum ta ma ngi ru ki breu ngi don kam ke ching long ka wei bat ke ching tli haye hasan bat kum ju ru aka im lang sa si yu ya kendu ya ki ching ki blong ki dau ching pen wet ka la ban long slap upria kasngi bat ka ka ba ka them yaw handai yo I pat kini kim na pan khang na yu bon ha un sa bat un pyar la ki sla ba itna ki ba kring ya ki kama u khon ban re e ka ai man sim shi bon a yang I ki preu ha ki ni pa the ki ba ya tan ba ki ba bon ki ching ba ching la ka ching em ka la ban long ka ching do ka ching kut la ka ching pang ka ching bom don nong ya ra bat ki wei de en re la dang im kan ran de ngai ba shi sin ka si ngin sa poi shakat thau pat kan na ka bangi la ang nu ha ka chi ban yo ya ka bangi thu pat ang nu ina ban